Kijingma but kijingket clear ki bayadei but ka AI. Risk and responsibilities associated with AI. Bet bhai ki dur but ki dur ki bakhi ki bala ai hang ni. Kini baro ki long ki bala shnada ki bud ka AI. Ki long thik kum ki bashisha but ka ban ong ba ki dei ki bala shnada ka AI. Kat ba ki bakum kini ki jing stan ki la ban long ki ba phla henre ki la rupan ban pensapriang ya ki jing tip ki ba bakla but ka bayalam ru sha ka jing pendan kam bakla ya ki jing itu ba shimet jongi. Tungin ya snow tu iki jing ma ki bayday but ka AI. Phaya ki AI bakan shnaya ka dur jing i doktor but i nurse. Menta pet bahaya kani ka dur. Teng pin ikum ba i doktor i day shenrang beriau but i nurse i day ikan thay beriau. Habang impat bathaya ki AI ba i doktor in day shenrang but ba i nurse in day ikan thay balaypat ka AI ka mudur kumta. Ka AI ka day ka thup jing tip bala penteben ka bangmut ki hajar ki nuksa ka pen i. Nadabon ni ki doktor ha ki tu ki dur ki day ki shenrang ka AI ka mudur ba ki doktor ki day tang ki shenrang. Ya kani ngikhot ka jingli shiliang jong ki AI. Ka juja ba ki thup jing tip jong ki AI ki long ki bayay sha shiliang. Teng ka AI ka aya pi ki jing tip ba bakla hakata ka rukom ba ka ikum ba ka day shisha. Kum ka nuksa ki website link lani ki jing tho. Yakini lakhot AI hallucination. Hakum gini ki camp kalong ka badan kam bangin pet bha yaki jingtip hashwaban pandan kam yaki knang bagi jingtip babakla kinom kta yaka jingshim rai jongi. Menta tongin sungu yaka jinglong karpang bat ka jingbam shengan ha ka jilli jong ka AI. Haringkat ka jingyarap na katanat ka badang syutray kam shen ka jibli tren. Ka nungut nangi ki bala tab iki dur bashimet jongi lani jong ki ba it bathon jongi tang banyo iki dur bala pen internet da ka jibli ngim shim ladon ka jingtip ka batikna kumno bat hadukat no bagi company AI ki pendan kami kini ki data lani ki jingtip jongi henry ki don kat tu kat ni na ki tenat ka AI company ki bala pau hagi khubor na ka benta ka jing pendan kam bakla bat ka jing tu ya ki jingtip jongi. Bat kam da day tang shapang ki jing tip ni data ka day ru shapang ka saudong ka saukun. Haba ay ki jing aidak ki AI la pentray kam ki hakilat jong ka shlemlum jing tip ni data ka badon siya jingay ka babambuan ka boarding bat ka kat banang ka jing batha kat ta ka nang bambuan ka boarding. Buon na ki jing thok kubor ki balaya tay ya ka jing kta ya ka saukun jong ka AI. Namar kata hakaway kapor ada pia shem benta haka no katran lani ka jingyali lang pentik kana ban perkhat bahaya ka jingkta ba jingmi haka saukun jong pi te hatu ni pendan kamne yam ya ka AI hood ka AI ka long ka jing start ka bakraw bha ka shudan kampat ban bu jingmut ikita ki haba pendan kam ya ka What you saw mi ki jingtip bashimet kum ka kerteng jong pi phone number email address ne jakasa ba ki tiar AI what sa mi ki jingtip jong ka bank jong pi kum ki OTP card number lani CVV what you tap ki jingtip ba kerpang jong ka company jong pi lani ki code don kam ha ka AI sa mi ki lab report health ID lani prescription doctor tang bat ki briu jong ka code ka khia Wat num batay ya ke ka ba phim dan jingmut ban ong hagi social media dan ne ki san pat ba ya ke AI kum ka ba kran snew ya no da ka jingdom dan ne ka ba pen pau ya ka jingtip bashimen pendan kami ke incognito mode lan temporary chat kani ka ya da ya ka jing ya kran jong pi na ka jing hikai jingtip jong ka AI kan mau ban mi no ya la de ne lockout hadin bladap pendan kam Nilayo ba ke AI ka don ki jingduna kum ka jingle shiliang bat jing ay ki jing tip ki babakla namar kata ya ki jing tip ki baphiyo naka don kam banda bishar banya shu ka jing pendon kam ya ka kawan ru ya ka jing ha ka jing long kerpang ka bangi day banya da bat pikir bah ka AI ka don ban yarap ya phi shim ya ka jing yarap naka haringkat ka jing husyar bat ka jing pikir